Wei wei sngew ka mut u nang lah ban pynlut net 2 GB. Ka wan 33 tyngka ong. Hato sa lah re shi ka mut ong ba ïa ki factory ruh ban pynduna ïa kane ka smoke ka pollution ka ki kali kita ki BS3. BS4. BS4, BS6 mo. Shong diang. Khana diang. Ïa paidbah te mon thoh dei ma. Ba ang kwah ban dep noh dep ktu mai. Kyo di khwai doh de. Dom noh ne. Biang ma. Khwai di kita pe man ka bor man aja. Ang trekam. Chong pynleng ma. Bila dong chong ya ha. Chong biang ma. Te kano ta. Ai enjoy ma klem klem lot point kano. Ko om cha chu. Ko ai ba ko om. Kawan ha khlieh kano ma ji nga point kano tadi point ne. Ba nga ji ïa kane ka mariang ne kano ba ki factory. Chibun ane ki factory mo kata dam ka enong kata enrei. Ïa kane ka ong. Jakhlia mo. Oh, phi ong en ki factory sa kata rei ïa ka. Ïa me mariang ah. Kata ba shi kano me mariang che. Sa kata rei sa. Ka jingkata kaba jur ka. Ka jingkata jing factory long sa lem no donkam ne. But ka jingkata kaba jur kai ba. Ka kata dei rei ka bukai. Namar ka lyer kaba jakhlia bha ka en ti ka moi cha factory. Ba ka her ne pyrthei. Teng teng wat kine ki jingthung jingtep wa ki ñiep rat ne man ka jied ïa kata ka lyer jakhlia ba nan ba ki ong mo kata ka lyer jakhlia. Bad ba kin ïoh ban shna jingbam namar bli. Na factory ka dei ri ne ka lyer kata kaba moi ka lyer kaba jakhlia hynrei ka moi ka smoke. Te ka smoke ka mut ka la rung ha ki jingthung ka ban kata ka tdem ka mut wat ki ong thung tep ki la lyer rat. Dei tane. Ta ka en rei sbut ki lad ong ïada kan um nani kitai factory ma. Ani kan um. Ban pyrkhat ma ïa kata te. Ngi brei phi bad phi la kloi ta wei. Nga dei ri sa u engineer nga dei ri sa u ta u stad science ri nga dei tad u rupaid ba loi loi. Long nga shu pyrkhat lem noi. Ta phi ong kumta ka en ri kata ka lad ïa ki factory ban pynduna noh ïa ka tdem hong. To ban khang dei ngi brei ne tad ban pynduna dei rei. Dei. Ban pynduna ïa ka tdem jong ki factory te kan um de nga kan rat sa da ka i ka lad mo. Kaba nyngkong hi tharai lada lah kine ki factory kin shna ïa utu u ong pynmut tdem mo. La mut palat ïa kane ka atmosphere ta de ban pynmut ha tu bneng mo. Te ka mut ba lehse ka kan i larat te ka syep na puk khyndew. Abe jai twa lehse ka man ri kan ne lem ta te nga kan ri. La kaba ar de kaba nga snginan bu ka be man phi lada mutdur. Ka long lem ne kaba ar. Phi mutdur mutdur ri kan um ba ki kali ki en ri mynshuwa ki ong kita ki BS3. BS4. BS4. Nangta ki BS6 mo. Ka BS3 ter ter ka mut ba ka kali ka mut tdem bha. Bro phi duna dring mobil nan ka tdem. BS3 ka mut. BS3 po jur ba tdem. Ta BS4 la mai duna tdem. BS6 nan tdem rap sa. Te dei re. Dei. Te mynta lada ïa ki kali ki BS3, BS4, BS6. Na ka jingtdem sha ka jingduna tdem sha ka jingbym don tdem. Lada ïa ka kali ki lah ban pynkylla noh ïa kata mo. Hato sa lah re shi ka um ban ong ba ïa ki factory ruh ban pynduna ïa kane ka smoke ka pollution ka jing ka tdem kaba moi ïa ki factory ka mut ba shna noh na ka dur ka BS6 ne. Te ka dei kata ne ka um ba jin lada ki lah mo. Ki stad science ka sorkar kan pynshlur ïa ki science ïa ki scientist ong ban shna noh ha kata ka dur ne. Haba ïa ka kali lah shna noh da ka mynheh ne. Ka don donkam de kat ka dom ma kane ka sali shna ne ka dom rit ma kane hong. Shna beit ne ïa kata ka jingïada ïa ta ka smoke nan bu long ïa ki kali. Te da kata ka lad te ka mut ba ka lah myntoi shibun ne ka lah ïada ne kata ka jinglong en ka. Kat bun lait ka lait ka kata ïa ka mei mariang kata ïa chi ki bru ruh ne mar chi ki bru ka jur sa. Phi da kan kan um ane nga ji ha to Delhi. Ha ki khubor hong. Kata ka tdem ka mut haduh mynsngoi ki ngi kan rat ji warat sa ïa sngoi bro. Nga ji ha ki khubor. Te nga mutdur ne ha to Delhi ba haduh kati kati. Ki marlok nang te ki dkhar ki ong hana ba da ei hana ha jylla ong chi namar ka khuid slam ka lyer. Ki nong Delhi ha tau ki la ei bi airplane lar ha tau Umroi. Ïa Umroi ki la ei kai ha Kmarkham ki la ei kai ha Nongkhnum ki la dei kai ha Mawphanlur. Ki chen chiap bukla namar bli ha tau ki la mlin roin synsim ïa te ka lyer jakhlia. Te ki ei hana la bun palat ka lyer ka lyer bha ka mut teng teng ban ser ki hap ban bu thang bu skret ne ki sa pyndap khyndiat khyndiat bu nang bu tor wa diarap tare de ani. Ki hap chah tdem bro. Mar la tdem salam sa. Ai, namar ki nong Delhi ki la en chika pollution. Dei ta ne. Long ka chong sa ha kita ki scientist. Ma. Nga shu ji ba ka dei kata. Nga trai lada ki mut ki dei ban lah phi kano. Eh, lah beit phi kano she sa lah ready ïa. Namar ïa ka BS3, ïa ka BS4. Ka BS3 hapoh ki jur tdem, BS4 la duna, BS6 ki la ai hong en tdem rat. Eh, tan. Ta khyndiat kano ta ka BS ka mut ïa cha nga la heh chi kata pat ka re de kano ta ka BS. Cha sngi hong ki ong BS. BS4, BS2, BS3. BS3 kumta ter ter hong. BS te ka dei ka kyntien India kano. B ka dei kyntien India. S dei kyntien nongwei kyntien phareng. B ka mut Bharat, S ka mut state. Ka dei Bharat state. Ka jingmut jong kata ka Bharat state, BS3 ka mut Bharat state 3. BS2 ka dei Bharat state 2. Ka BS4 Bharat state 4. Ka BS6 ka dei Bharat state 6. Ka jingmut jong kata ka mut ba ha ka ri India, ïa ka generation, ïa ka por ne jong ki kali. Ka dei ha ka por kaba ka formula ka number ar, number lai ter ter ban chna kali. Long nga shu bud dur paidbah kata mo. Te hynrei nga shu kan ba BS ka dei Bharat state. Namar kano nga sngew te u Health Minister u ong ba ka en ong ktah rei ba ka en protest rei ne kano. Ka long kumno kano. U tama rei de kat u Health Minister. Te rei nga tama ba ka News X ar ka DD News Meghalaya ba ki muid ki nong Byrhat, ki chnong nong Byrhat, ki muid protest la. Long la dei ïa kane factory mo. Te bad ong ka ktah rei kata ka, ka ktah rei ta ka pollution ka dei rei. Namar ba wei ba ka eit te ka sma, ka sma beit ne. Long ta wei kaba pyut ka sma, ka sma beit. Haba ong pollution te ka mut ba pollution te ka dei beit pollution, ka jakhlia beit. Song ka ktah rei de phi mynta ha pyrthei bun bah ki bru kiba ktah ïa ki jingpang klong snam, ki nah rit ki khlung ki khynnah na ka pollution. Bad hapoh ka jylla ong chi bro na ka daw jong ka pollution ha kitei ki katto katne ki jaka ong kano ka pynlong chibun bah ïa ki nah lung ba kin shu ong shitom. Kin shu ong shitom klong snam, ki ong shitom kiba ktah ïa ka ong rung mynsiem ne. Te na kata ka daw sa ong ka ktah rei ka dei rei. Te nga shu ji kumta mo. Ka man rei kane ka ong ba ka en rei ka ong ktah ïa ka pollution, rei ka pollution ïa ka dei kaba khmat bha. Khamtam ïa Byrnihat. Lada u Health Minister u ong kumta ka pyrthei baroh kawei ka la sakhi, la ong ba kata ka nongbah kaba la bun palat ka pollution, ka jakhlia na ka lyer, ka mut ka dei hatei ha Byrni sa. Lem Byrni ka dei wari tat ka lyer wa. Wat ki plastik, ki jakhli jakhlait kiba bun ha ki surok, ha ki syngkien, ka tuid ha katu ka jaka, ha ki um ki wah baroh. Te na kata ka daw ka mut ba ka ktah bha ne. Hynrei ban rat dyngkhong ïa kata ka mut ba ka eh. Shitom. Tang ji to tawar kano. Ani pon tawar wa ne na. Bun ani. Mynta en arta. Ta hane khmat en sa wei. Ta dei tawar ong Airtel, lano hane din en wei tawar ong ka Jio ne. Ta bu katno ta tawar kano kumno ka network sa duna na kano. Karat de. Katno ki tawar ong bun kano. Hato ka en ktah rei nga trai ka mei mariang ïong thung tep wat haduh ei bru ka kano. Nga beh kan bha rei kano ïa kata namar ba kata ka la lar ar ka. Ki jingkylli, phui kloi ïa nga kata dei bit ki jingkylli eh, ki jingkylli saian beit sa kano. Ni, phui pynman ïa nga myn thladi, myn nongrep, pynman ïa nga nan ïa scientist, nan ïa kita ki heh saian de ka la chitom la. To batai ka dong en ong sap nan ong tim. Long nga shu ji bym ta ne, mynshuwa por pat en tawar rei ong. Ki soh phareng hanoi da ki soh phareng kthang ne, da ki soh phareng lahep ne, da ki soh phareng kamnu kamnu ma kane da bim ki man sa beit ne. La kata nga ji ba hadien ba la wan kane ka network, hadien ba la wan kine ki tawar kiba bun bha ki en ksain. Ki en ksain po. Eh, ki en ksain. Te ki en ki bru ki man batai hana ki ong ba ka dei na kane ka network. Nga ji sa i khubor ki ong ba hataw ha ki ri kiwei hong ki sim ïung, ki sim bubon jait ki chap na. Ki ong hana ba ka dei kata ka radiation kaba ktah lyngba jong ka network. Te lada ka long hata ka dur te ka ktah shisha. Long nga mut ong kumno ne. Ka lah ban ktah ïa kano ka jaka ong chi hanoi ka lah ban snu ki biskot ka lah ban endin ki ong thung ong tep ka lah ban mala hynrei long ka da tad biang ka network wa sali ne hynrei ka network ka biang re. Ka sing sap ai ne. Ai phi te chumudur na tawar u la. En na kata ha ki ne ki sngew la dep nan u en ai ai rei u en network rei u en network long ka net ri kam rei. Chu ïoh ei company. Chu ïoh ei company. Chumudur mynta lada en lada en mynta tat ki paidbah bru hong. Lada mynta ki paidbah jong ka noi nongshong shnong chi noi. Chubu mynta ngi kan um lada ki en ki paidbah nongshong shnong chi noi. Hynne ka dong ka thaiñ jong ki hong. Ki men pyndonkam Airtel lada ki en chubu na 3000 ngut mo. 3000 ngut. Entu wei wei sngew ka mut u nang lah ban pynlut net 2 GB. 2 GB ka mut ka wan 33 tyngka hong. Te mynta wei wei bru u ñiew ban pynlut 2 GB. Na ka 3000 ngut ka mut 33 tyngka ka mut ka company ka la choh 99,000 chi sngew tang na ki 3000 ngut. 99,000 tyngka ka ïoh na ki 33,000 ngut kiba cover nu tawar. Nuksa hong kata. Te mynta lada ki tawar ha ri India ki en da ki phew hajar. Ta ki nongpyndonkam ruh da ki million. Tharai ka company ka sa choh nong rai. Dei hynne ne sa ong ba ki kham snu u nongshun uba paw ban ïa u lok uba shet kylla. Bad ki lok kiba shet kylla bad ki nongshun kiba shyrkhei dei rei ki ba nabar ka ri India hynrei dei kine ki tawar mynta ka Airtel ka Jio ki dei napoh India. Te ka mut ba ki wan ha ka dur ban ïarap ïa chi hynrei ki tuh kylla ïa chi. Dei dei rei. Plus nangta kine ki tawar kat kine kine hapoh ka ri India ka network ka biang rei. Ki bru ki recharge beit. Da ta recharge ki ong recharge shi bnai da ta shi bnai 31 sngew hei lane 30 re 28 sngew. Ki ong shi bnai. Te ka la tuh la sa ka GB ïoh pynlut warei pynlut warei ka net namar ba biang rei ki nongkyndong bu bon ïoh cover rei bad ha kata ka por la shu lut ei. Ha jaka ban ki en sa kine ki men en phone rei nongkyndong nan bon ki phone ki pyndonkam net kan rei. Hynrei la hap thep lum bad net bad ïa ka dor ba la shi sngew 300 tang ba ban shi bnai bad net bad ïa man biang teng teng la 400. Kino ki dei ki jingbym sap ne kaba ki nongmihkhmat ong sha ïa kine ne kita ki jingeh de ban ïakren. Kine ne ki dei kita kiba u paidbah u donkam kum u paidbah uba pdeng bru ki rit paid ha ka ri India. Ka jaitbynriew ka dei ba khmat. Hynrei donkam eh ba kine ki dei ki jingeh jong u pdeng bru uba ki nong India ong chi Khasi ong chi ki donkam ta. Ban pynduh ba. Te ka dei kata nga shu sngi ta kumta te um kita ki jingkylli poi da ki eh palat ai sa. Da kloi ki scientist pudi kynduh masa kloi. Masa pyrchang. Chai. Wat kumno. La nga te nga shu chi ta kumta. Te kseh ki marlok poi. Jong nget u kseh u snget te. Sñiaw ma te teng mo. Ïa kseh so jok kyrteng namar ba ha por nang chang soi mynchwa. Ku bai ni khmut kseh ne. Ku bai khmut kseh bam bai. Te ka daw so jok kyrteng u. Kseh. Le sunget de bai de jait bru bu. Da por por en kam main. Shisien bu la saja ka mut. War ntoj bai nan kseh. Te ka daw sa ai nam sunget. Ko da sunget tloi bai shisien la en kam main ne la khawai main. La tu bai de. Tun ma yong yong chungit. Long buli song chungit ngai thu khoi bu en da kawei sngew ngai wan ja tau nongdom. Bad kat ba ngai wan nongdom. Ngai chi na mai wet ndi kti namar mai wet ka long en khlaw ken kner ken kti pdeng. Dum ha ta sngew. Bad la dum ha ta ka bneng. Ka jur ha wai lihi bro namar mut slap ne. Ka chungit ba. Te nga di ngi chan ne. Di ngi chan nga chi de klang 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 nong. Sa dan wai lihi lihi ta ta ha. Thlurat ta po. Ndu lar nga chan. Pu mo khu de chungit. Klang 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 ta wai lihi. Da la mai chan. Rkhai chi ta ri bini da dur buru nyi kan rai mar yong salam. Ah, dei la.